Hadin bayo jingtip bak Sarkar Meghalaya ketemu ban penkerja no iki officer kato keningut na Southwest Khasil District ke bedairu ke officer ke bampat kut tangkapor bakin trai hapo ke district nagaleng seng balang baper jong ke Southwest Khasil District kelapan pau ke sngokia halor kenik jing penkerja kam kha jong ke Sarkar ya ke officer na Southwest Khasil District kebala kata isisai ke pajba jong ke district bero kawai kakasi Students Union makarwat circle kelapan pau ke jing sngokia persya ya ke jing temu jong ke Sarkar man penkerja no ya ke officer ke bedai jong ke tenat PWD bat na ke tenat Police Department namar kumbaka long menta kini ke officer ke dang tray tang daki benai watang sistem ru 4 don kaseng kala ongru bakalayo jing tip ru bak Sarkar ketemu benwarano daki officer ke bamdei kasi halor kini ke benta kaseng kala karpat jur ke Sarkar balada ke Sarkar kawanra ya kino ki officer po Southwest Khasil District kadai benwarra da ubadai ukasi namar ki pajba jongka dongkatan kini kendu jing lada kinwan daki bamdei kasi. Ina galian jungi ke siumo koroskel hadian bangilio ke jingtep batikna bana galian jong Sarkar ketemu ban penkenria iki officer Sarkar napok kenega distrik jungi na kato kene department dan galian jungi ke siumo koroskel ngi sungo khiabat ngi persya kalor kenega benta ke bak Sarkar menglong bak ketemu berpengkerja na ke officer Sarkar napok kenega distrik jungi wadla katem joki kampat kod hagi sha katkum ga kirol bak Sarkar kabu la kumno la dadai iki officer kiba kumu DC niki distrik magistrate la kumno minimum la daduna kalong arsnem ki deban song ha kano distrik handrai hagi wei pada ki department ki kumha ki PWD nak agriculture berkuai pada ki kamslam kala bandai laisnam lane hadu sansnam handrai kai kaba nak liang jui gasengi sngo persa agnek porunta gadai kumbang ong meneh la jing temu ban pengkerja no iki officer nai kato kene department kumba bat kumban kuda wangne layo jing tik basai ba nak liang ka Sarkar temu ban pengkerja no iki officer naga tenat PWD nanta nak tenat Police Department dia jing sha kini ki artilik department lai kumban suong engineer jong ke PWD watang sistem rung pat dap song ne kunjuru ya SP jong ka Police Department watang train ru benai le nyo benai udang ne te ga jing la jong Sarkar ban penkerja kam no ya kini ki officer na po ne district jungi kan kata adu kata badla se kumban sukuda hangne ba kamdai gasen ke banukong ba Sarkar kala kumne ya gane ke district jungi renak por ke jupan kerja kam kat ba kamon lada kidang song ne tang ru benai lane kendai benai ru da kamon ke penkerja kam no te kane kan bu jinge adu kata ke district jungi nolor ba kadang dai ke district ke Badanglung ke Sarkar ka kale kat ba kamon kumta ke bu jinge ya ke district jungi ke Badang yalak banang kiu syakmat haki liang baro perkabu jing iru ki pajba habaki lek ben pendrep kam ki jam joki haki office ki beper nomor ka jing ai down ki office ki beper na ki department beper ki ong ba kimdon ki officer te lada ka Sarkar kale kumne kan bu jing adu kata berkan pensadin dia ka distrik ke jongi bar kawai pat ka ba na kaliang jungi ni kwa wan panpa hongne nomor bangi sutu ba na kaliang jong ka Sarkar ketemu ban penkerja ikni officer na kini department kamtam na Police Department baga jingyo jingtip bat kena jungi kelong ba kinwan ra ada kita kino ki officer Sarkar ki badai ni kuai pat ki jelah kumut ki bar jelah teng suko ban ong ba na kaliang jungi ka sengi so persa ya kane namar ba kumbang itip ba ke distrik jungi ke dai distrik ke Badanglung ki bru na po kane ka dong ka tanjungi ki dai ki bru ki Badang ngala ban ong ba kimpat dai smotu ya bahaya ki wei per ki jakiten tele se gane kan bu jinge adu kata bani terekam bar kini ki officer lada ki dai ki officer Sarkar ki banabar bani terelang apo gane ka dong ka jungi te nak liang jungi kaseng ni soban persa jore ka jing temu jong Sarkar banwanra de kinong tre barjela kino ki officer barjela apo ni district jungi namar bakan kata ki jinge dai jungi bar ki nong punya jong district berkowe te hagi jing shalai kini kidang biang
Telda dai ban pene suai kini kedang biang USP udang don tang kumbang ong menen rubnai kendai benai udang don ni tel dai ban pene biang uru kadang jingsa kadang dai kepo kadang biang kepor kumbang ong ba jingsa katem kadang lada duna ki kendai arsnam la arsnam hadu anda kepor arsnam pat anda kepor ka dai ban transfer no ki inom la ban ong irem bar ka jingkwa jungi lada dai ban transfer ki dai ban warai praksi bang yasmutu ting tli kenang ba ka jingi trai ka jingi dai ka jungi bat ki kanong ka bahajan te ka jing la sila la sai la sni la dak sarkar ka wan rai kini ki officer sarkar ke benabar kan per kapor le se nomor ke jimbo mismutu jimot bagi nom trai ka jimbo mismutu ya tintele kan kala ban pelong ya ki babon ki bro la benong ki pajba jo kana gedong katany ni kamdon kan nomdon kata ki trai lang te kan ta ka lada kalong ta kan bujing ya ki distrem ko te ka kerwo ka ba syai ka bangin ai sarkar kalong ba di kerpat sarkar bakan pensengek mardari kena ki jitmu ban wan ra jo ki ban penkerja kam ya ki officer sarkar na pukuni district jungi but ai begitu ki badang dan mentan mar pak kapor ki keempat dai ban pengkerja ai kin treswa maki yang ne aduh kata kapor ke ba kin aduh kata kapor ke ba ka sarkar ka katem joki klakut ang ne bakin transfer no te ya katang imla bandong ka sarkar ka le ya la ka jong ka bata ban lag leng chi kerpat ro ya ki nung mikmat chungin MLA MDC jong mokro constituency ban kumjuru MLA MDC jong karon constituency bakin soba ban pedlem ba der ka bakne kin tuklar lam ba der ka bakne bakin percaya ya ka sarkar ka ba temu ban pekerjaan no kini ka usah na pokok ni district ka jumi Ka HNM Southwest Khasil District ro kala kantu jore ke sarkar matkum ru ya deputy chief minister jo kejela ba president tensong ba un ngablem ya kasur jong ki pajba na Southwest namar kumbalong menta kini ki officer ki pajba jo ke Southwest kidang don kam bakin shongshwa ha kasuki lem kumta kan bu jing e yo pajba jo ke Southwest namar ka jing penkerja officer klempat depor kamtam ketenat pulit ka jing don ki officer ki batrei bha ki kam sniu ha ke district kir kam duna kumbalong menta kaseng kala kerpat ba sarkar kan penne tat ndala dei kepor bikin hap ban kenria no kat kum katem ka jongki Tina kalian ka jongi kumbaseng kumbalapan pau dai ada besar ka jongi ti ni sokia sha nama ba besar SP latre tong a ya kene ka dong than ka jongi kam tam ya ka jing kenrai jong drop ha kene ka district ka jongi ba lengba isar SP bat ki tanat ka jongi ya ka ba ngi larap bingkong ha ka jing ya trailang bat seng phalang baro bat ki seng long kmi ki seng samla bat ngi ki seng phalang ilarap bingkong sisa yung new drugs te kadai lengba ka jing tre sistem jongi sar SP na kumta bantan bingkong ya kan ka jing tuna jong drug ne bat ka baar kalong ka jing kenrai jong kinong dikiat ha kan ka dong thang ki jingi te kiniru kadai lengba ka jing tre sistem jongi sar SP bat ha kaju kapor ba isar SP ngiseng se ba insalit na lani insya samphar na nang ne in kabar se kalong ba isar SP long ibala kloi ban yarap ya ki pajba jong kadok han kjungi bat ngisnyo tu nong hadu kata-kata lada sarkar katmu ban penken riano ya isar SP na kan district kjungi dikane kalong ka jingkarpat ya sarkar mikhle ya kjungi bat khamtam isar presiden ba sngop ha ban bubiang ye sar kristen ya yi sar SP ha kan ka district kjungi namar ba ngidang don kam sisa hadu kata-kata namar ba udrok hang ne hapo kan district kjungi 4 bijak udang don tamba wa khamduna kun ha por ki ba manswa tien rai mata wa khamduna tingi kwa ba isar SP don biang ha kan ka district kjungi kanang bangin rap ding khongno ye gini kijing sniu ha kanai ka district kjungi ban ha kaju kaporo udai parado prasnam kjungi te ngiyosnya ba sarkar kan son rana uai te ngimtip ba udai uai yo le si udai ubreu banabar lani udai bangim yasnyo thu ya khtin kathali namar ha kanai ka district kjungi ki pajba jong kadang kathan kjungi
ngidon kam sisa yu bru panang ban kren ya kaktin katolik jong isane rai lata don kiba nabar lane ki ngalaban om kide ki khala kiba wat syam akan ikan strik ke jungi ke kam sistem sipun ya ki pai ba jong kadong kathan ki jungi makin ya sengap thu ha kaktin katolik di kumta na kalian ke jungi ni kapat ya ke sarkar mikhalia ke jungi sengap ha ban bu biang isar SP akan ikan dong kathan ke jungi namar kat kum ke jingtip ke jungi ba isar SP dang dan tang sistem duna akan ikan strik ke jungi yu breu ba Terima hakadong kathan lada pipen kerja no na kawai sakawai te kalom kajing dunom ya kan sri kejingi te kamtang ni kerpat kinya ke sarkar ba snaplam ya kasur jong padba jong kan sri kejingi kenang ba mengiru ngin yo ya kata kajing mentoy hakikun samla kiba imangkar ya kan kadong kathan kejingi namar rendai lung ba kejingi ba kadong kathan kejingi menta kladuna sipun ki kam sneu ban hakipor ki bawenswa ditang kini ki kentin i kremen scam ba sarkar kan sim ban sngaplam ya kan ka jing kerpat ya ka jing ut ka jing nam jungi kum kaseng bat kum ki ba jong kadong kathan jungi Way na ginuyalam jong kaseng apo jong ka Southwest ka Sil District kapa ngal judam benta ki pun ki seng malang apo Southwest ya benta ngadon ane komunuyalam jong ka SNM jong ka Southwest ka Sil District kapa agni gisgi kipor kibun deparo kapa UI yang di Tristam jong USP jong ka Southwest ka Sil District kapa ula Tristam sya ya kadong kathan jungi bat nakaleng jungi kum kaseng ni sungukia alor kanega kam nam ta kiyo jintip ke jungi kum kaseng bat nakaleng ka sarkar ka penkerja no yau SP jong ka Southwest ka Sil District nakamta baka samoy jong uru kampadai ban penkerja namar kata kum kaseng apo Southwest ka Sil District jong ka seng SNM ka persyajur ya kene gi tu jong sarkar ban penkerja no ya USP namar ngi bayar gi tristam ku jong hakene kadong kathan jungi wat gi sniuru kamod ilanang duna nakapor sakapor batkumta ngikentu ya ka sarkar MDA tu ka balelam haka celam eklia jungi ba ngikum kaseng ngi kerpat ya ka ba penang penek bat menbuk biang ya USP apa Southwest Sil District namar ngikum ke padbaru ngidon kam sibun ya kejinglong lakloi jugu banderap namta jongi ki padba jong kadong kathan parokoi